Kublai pi baro ngi pediang sau bhai pi syakatup kubor mentaka janmit. Shwaban pai shiki kubor ngi nyepet shwai kimat bekongsan. Penlong jing yakren Menteri Rang Badu kari Narendra Modi bat ka Menteri Rang Badu kari Bangladesh ka Sheikh Hasina hanong ba Delhi pelat pat ba rengkat ya lai tali ki projek bat ya soi nyau tali ki sos kular. Ong Menteri ketenat ki kampo yen ke Sarkar Pedeng Amit Shah Baha Uslam Hajar Arpuwe on yo ke Jela Mizoram ya kalinti ya Del. Ong Presiden kari Ramnath Kovind baki company secretary ki dei bandon ke jingket kli ban kintiau ya ki kam khayi pateng haringkat ke jingtmu ban kintiau ya kayo kakon. But lasdang ban rakhe ya ke jingleniam Durga Puja hanong ba Shillong pen klan ki bor penyai district ya ki lat pahara. Ki khubor ki babnia Menteri Rang Badu kari Narendra Modi bat ka Menteri Rang Badu kari Bangladesh ka Sheikh Hasina mentakasngi kilaya play perdalang ya laitali ki projek lingba ka video conferencing ka bakintup ru ya ka way ka badai bat ka jingshalan ya ki tendong shat gas lane LPG na Bangladesh. Ki way ki projek ki kintup ya ka Vivekananda Bhavan Harama Krishna Mission Hadhaka bat jing play ya ka Bangladesh India Professional Skill Development Institute Kajaka pule nakabenta ki Nongseng Kamlajong ha ka Institute of Diploma Engineers. Kari India bat Bangladesh kilaya soiru hnyawtali ki jing minjur ha New Delhi menta ka janmit ha ki liang bapher ka bakintup ru ha ka liang ka bule pule puthi. Ha ka jingkren jong u Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ong bakini ki project bala pelat menta ka sngi kata ka jing shalan ya ki LPG ka jing eye training bat ka jing penroy ka yo ka kot baro ki don ka way ka jing mut. Kata ban penkieu ya kajing jingman jong ki pajba. LPG import, vocational training और सोशल फैसिलिटी, लेकिन इन तीनों का उद्देश्य एक ही है और वो है हमारे नागरिकों के जीवन को बेहतर बनाना. यही भारत बांग्लादेश संबंधों का मूल मंत्र भी है. Menteri Depet ya katanat kampo yeng Amit Shah mentakasngi ula ong baka sarkar kan saya le banwanra ya kalinti ya drel sha aizol hashwa jong snem Hajar Arpuwe. Haba play ya ka North East Handloom and Handicraft Exhibition ha aizol ula ong baka sarkar ha ka jinglam khmat Modi kadon ka jing tmu ban kintieu ya kathan chate la mingi. Ula ong ru bahapo ka skim Pradhan Mantri Ujwala Yojana kumba arpulai hajar ngut kinong Mizoram kilala ban yo ya kitendong shat gas lane LPG. Ula ong baka sarkar kala tmuru ban penlong ya ki siet kum ki jingthung balong sla ne grass species khnang babaro ki pajba kila ban yo pendon kam ya ki. U Dr. Jitendra Singh ula ong ba Menteri Rang Badu ula penlut shibun ya kapor jong u ban sngap ya ki jingkwa jong ki pabun ki pajba. Ula ongru ba ula dep soy ya ka jing sngaw tho jingmut halor ki jaka khaput bat ka ri Myanmar badru balas dang ya ka project sam bat ka Myanmar कि विश्वास है 2021 तक आइजोल तक ब्रॉड गेज रेल की उपलब्धि कराने में हम सफल हो जाएंगे. जल मार्ग 158 किलोमीटर, इससे मिजोरम के अंदर व्यापार की संभावनाएं बहुत बढ़ने वाली हैं. Presiden kari Ramnath Kovind ula ong baki company secretary ki dei ban kintieu ya ka khayi pateng bat ban penya seriem ya ki phang jongki bat ki jingdon kam jongki pajba ki babun. Ula ong baka jingla ban penbiang ka jing bomle shiliang khmat bat ka jing penyat ka babha ka dei ka way na ki nuksa ka ban kintieu ya ka ri bat ki company secretary ki don ka jingkit kli ban pen urlong ya kini ki jing tmu. Haba a jingkren ha ka jingrakhe ya ka sngi seng basan phuwe jong ka Institute of Company Secretaries of India ha New Delhi menta ka sngi ula ong baka sarkar ka pinslur ya ka jing sinshar ka babha bat ka bapinsuk ru ya ka rukom im ki pajba kala kintieu ya ka rihi baro ka we bat ki pajba ru ki thrang ban kinjo sha maujam bakham shalor.
Menteri Ketenat Information and Broadcasting ke Sarkar Padang Uprakash Javadekar henne kesngi ula ong baka Sarkar Padang Katrai Shitom arpusau kanta shisngi ban penklan bor ya kayok kakot kenang bakan omdan kanu kejing khuslai jingmut hakabiade baka jinglong jingman kayok kakot hakari bat ula benrap ru baka yok kakot hakari kalong kabayat state bat kabaklan bor u Javadekar ula kren yakane hakilat pathai khubor halakno. Haringkat bat barok kawe kari kanong ba shilong ru kelas dang ban rakhe ya kajing le niam Durga Puja da ka Durga Ashtami lane ka Maha Ashtami ka balong kawe na kajing le niam ka bakham kerpang hakisan sngi ki banwan la banwan ra hang ni baladep ban penyang ya ki puja pandal haki jaka ki babun hakanong ba shilong bat kini ki pandal ki ladap de ki riunget ki balet ban penlong ya ki jing le niam ki jongki haba ajing kren baka Didi News Shillong u Professor BP Terpathi uban naka Ari Yarvat Durga Puja Committee ula batay syapang ke jinglong bakirpang jongka Maha Ashtami badru yaki pang ki biadei bat ki puja pandals la ru ban batay hangni baki pulit kanong ba Shillong kila penklan yaki bor pahara bat la debru ban penbet yaki jaka ban yat kali khnang ban lat naka jing dheng kali. This day is that today is the final day for war. Tomorrow, when the Ashtami will reach, the war will be over between the demons and the goddess Durga. Theme of our pandal of something concerning with environment only, and that is why you see around the birds. You will find the sounds of the birds coming. Kalingam Presbyterian College hinin kesngi kala penlong ya kejing penkop burom ya kisamla kibala pendep ningkong ya ke graduation na ketika college hadian bakala dep ban penyaso bat ke school ba North Eastern Hill University Nehu na kebenta usnem arhajar khat khandai arhajar arpo arpulai ngut kisamla puli kilala ban pendep ya ke graduation ha ketika sien ke beningkong haba ai jingkren ha kenika sngi idin ketenat pule social science jong ke school ba Nehu badru ibalong kum ikongsan i Professor Cecil Maulong ila ong baki samla pule ki deben shim ya ki kabu ha ka baki wan ha kalinti ya ke jongki i director ke college development council ke Nehu i Dr. CAR Dengdo ila ai ke jingyaro ya ki bor badai pet ya kenika college ba ikinong hikai na kebenta ke jingla ke jongki ban yarap ya kini ki arpulai ngut ki samla pule baki la ban pendep ya ke graduation. Mentapat ngenyapet ya ke jinglong jingman ke sun beneng. Ke jingshit jingkriat ke sun beneng hasilong kalong R.R. degree Celsius min step bat kat pra point real degree Celsius jan miet. Ke jing sngam ke hau kalong pra pekandai na ke spa min step bat real punyaw na ke spa jan miet. Ke jing hap slap mentakasi kalong sun point sun millimeter. Ke sun beneng kan dumlo hasilong bat kijaka bamarjan kan donru ke jing hap slap bat ke jing tiet uperthan. Shuaban poi syuka bakut jong ketuk kubor nginya pet biang sesien ya kimat bakongsan. Penlong jing ya keren Menteri Rang Badu kari Narendra Modi bat ka Menteri Rang Badu kari Bangladesh ka Sheikh Hasina hanong ba Delhi pelat pat ba rengkat ya lai teli ki projek ba ya soy nyau teli ki sos kular. Ong Menteri Ketenat ki Kampo Yeng ke Sarkar Padang Amit Shah baha usnem arhajar arpuwe on yo ke Jilla Mizoram ya kalinti ya rel. Ong Presiden kari Ramnath Kovind bagi company secretary ki de bandan ke jingket kli ban kentiau ya ki kam khayi pateng haringkat ke jing tmu ban kentiau ya kayo ka kon. Bat lasdang ban rakhe ya ke jing le niam Durga Puja hanong ba Shillong pen klan ki bor penyat district ya ki lat pahara. Te parlok katung ila poy syaka bakut jong katup kubor jongi menta ka jan miet. Hadu bang dia syambiang bat pila syai kasngi, kublay pi baro.